Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Katkung gi khubor balayo lum u president ng United States of America USA u Joe Biden hakasngi ublay u la map e yalaw khun habay day bat artli ki kamrunar ki baulale hakipor balale kan thop ka jingpen khenye ki kyndon sew khajana bat kumjo habay day bat ka jingbo yaki tiarsian haktay kasngi u Biden ulong bamenta kasngi u la map no ikite ki jingle kamrunar jong u khun jong u hunter namar uloong banado kasngi ka baushimki ya ka shuki president hado kanika kenti ru umju tuklare ka kam jong ki bor ka an walau khon jong u ula shusha penngat bat sha pharep bean hagi kam ki ba u klem da dan kti aa wala kataru ka white house baroh shikata kala juong bau Biden unam pelat ya lau khon naki jingle pen khen an u badang sha sumar naka jingkerni di drop bat ubalong ka jingmai ka seng ka ba persya ka sarkar jong Biden but what you nong yalam ka Republican u Donald Trump ndai hakani ka por loong bo Biden ula pelaj bat map no yalau khun na ka jingpynngat kyndon an kiba ula syak penngat bat syak pharep nadu ukala lengkot arhajan khat saw hadu ka shitarik jong no pra arhaja aphusaw